Kat ba kajing tokit. Kajing penyap yo raja karena ya chat cakmat. Kiblet kila yolat pan kili iki bahing basam ka sonam. Baru kumju iki bahing raja. Mat kelap shibun ki ege ki batamai. Nadu kajing yok kem elaingut ki badan mentalang kajing yap raja. Baru hakai dai ban ki badan menta bat kebek. Belangait baka song pisa. Baru kajing deng siar bat kiwai ki sabut satar ki dan hangta. Lami sakawai ka kubor ka bapela bat ka bapendit red yangi baro ha ka jing plahi ka sonam ha ka jing tokit ki pulit layo jing tip papleng uraj umdei ubaiet shisha ka sonam ot pios ngoyanga uraj umdei ubaiet shisha ka sonam kendrei urasha penkam ha ka sonam ha ka jing tmu bari jongka sonam ka kwae ban weng no yu raja na ka jing im jongka bat kadan kam yo brio bakala ban kontrol ban pha lei ki badan kam bat uta udei uraj kapan biet yo ta ka jing it shwa bakan ye tho bat raja bat penget yo baka it ya ka jing tmu jongka kalong ban yo yu brio baka kwa ba ule pum baka kwa bat uraj udei uta brio namar udei ru nong trai jongka tekan kamsuk yaka bakan kharwat shabi ya kajing kili kabami menta kalong manopat uta baiet jongka kipulet menta kila tokit penia halor kajing dai ka sonam bat loken ra tomar badairu utrai jongka wai ka flat ni kamala ka baka sonam ka pedri hadin kajing penyap raja yo loken ra la kemno ta kipulet une uai ya ka sonam ka jakasa ha indur hadin kajing penyap ya raja kipulet kingat ba udai uni ulokan ratomar bayar pru ya ka sonam hak baydai manre patru man penjot ya ka bek ka barong yong ka badan ya kiksiar ka pisa ka bas polak baru ka pistol kadan kajing suba ka bajur na kipulet ba uni ulokan ra undai usamla ne bait bashisha ka sonam om uraj hadu menta kipulet layo ban kem ya ulokan ra tomar bat angut kiwei ki badan menta banyarap thang ya kane kabek balap pedang ru paki pulit paki jingdeng ki basang dot ki paulak ki dangja ha kane kabek ke barong yong bat kane kabek la banyarap ya ki pulit balap ya ki jisha shushu ru ba shem ka sunam bat uraj ki la pli ya ka wei ka company ka bathok ha ka kerteng ka kami uraj shibun ka pisa la transfer ni pha lingba kani ka company ban bay pisa ha kani ka jing penyap ya raja ha ka phone uraj la yo ru ya kidur ka kot voting ka bala jot ka bakadau ya ka jing transfer ya ka pisa bean uraj ula pha baka sonam bad goben baderu men ka sonam kila don benta ha kani ka jing transfer ya ka pisa bean ka bapan kinit shushu na kibriu ki ba itu yo kupa ka sonam kalong ba kumnu kupa jongka okala riuspa kensan haba udai tang unong khai ka karkhana kaba kabaret matkani kala pen suba shushu baka yeng lasem jongka baro kila bandan benta banle yakani ka kam bean kiplet menta kidang wat ya ka wei ke sutkis namar baki suba chur makadan ka daupa ka bakraw halor ka jik penyap yo raja ha kata ka sutkis kabapen kedit kalong bami sa ka wei ka kerteng ka batamai ha kani ka kes bat kani ka kerteng ka batamai kalong u jitenra ragu wanshi bat kipulet kidang wat ya kipulet kinget pa kani ka jing penyap yo raja kamdai namar ka jing it handrei ka don ke ka kam ka ba itriam bat ka basnio ka badang ri menta shadien bat ke jing sha kem ya loken ra tomar langit ba shibun ki ki bari kin pau shabar lingba jong